India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kumbahan reungot ki petwe Rohingya ki blakin thop ya arngut ki kinaret. Kila do ay la kajing im hadian bikilangat ha kajing sya tenra kali ha kalanti surok highway. Kat badi ki spangut ki weipat kila pet kerat na kajaka set. Hadian baklami kajing yakan at kabajur hene ke step ong kubor he sorkar. Hadu kumba sanspa prapu arngut ki no Rohingya kila yok pet na kaketem sa shipor ha sungai bakap. Ha kathan chetei jela penang. Hadian biglapen pat pin prai ki jingkhang bat ki jingker katawat lalai spa andu pu arngut ki weipat kila yok ban kembiang ong ketenat ke bekhmi halor ki kambu hai shnong jong ka Malaysia ka dikari bam ithu satya halor ke jing bha kerpang na ka benta ki petwir ha ka ba ki jupen phai kini ki petwir ki blangat ha ka jing sha thombor hapo Myanmar lani ha ki tem sa shipor hapo Bangladesh ki jaka ki bujngai Naduk kesnam arhajar arko wat lakatar di hajar nut kinong petwe Rohingya. Kila syak kem bat syak set patok hapok kijaka belasna kirpang. Katai kiba kebor sorkar jong ke Malaysia. Kila ong bakadei kejing tersyang ban khanglat ha kabiadei bakajing sapriang jong uknyang jing pang coronavirus. Na kaliang kibor kulit kila ong bakidang penlong kejing tokit ha kabiadei bat kani kejing yakin at kebelaja henne ke step. Kat bagi bor sorkar kila penong iki jing thwet ban yo kem iki wei pat ki belalai pet arnut kirang ba arnut kilong kemi wei khna shin rang bat ka wei ka khna kem thei kila khlat no hadin kila sha tin ra ikali kat bagi dang persang ban jam ling bai ke surok highway kumba pra kilometer na ka te jaka ka bi kila lai pet ong he pulit ka keda wan Hasan wan Ahmad Shwa kani ka jinglat pet kidan hadu andeu spa andeu pusaungut ki nong pet wir jong ka Rohingya ki badan hagani ka jaka shong shipor kataken thop ikshi spa lai pu nyongut ki khlung khena